Shadu kalaway habi jing suk ngala thasay ngan ri buram ngan yai kin mau dong ugen jriksya balat song banem marway ngatmang ngablaw perdai klem mabi dai kari klaw perdai klem mabi dai kari klaw kaman bajwa kadai kajonga urang yarhat unong prat lenti kumgamur sian malatesong junon kan sada hauma Injai tesong kawai kajing man junom hadu bakun junom hadu bakun ngadu menta shadu kalaway habi jing sum ngala thasay ngan ri buram ngan yai kin mau dong ugen jiksya malatesong banem marway ngatmang ngablaw perdai klem mabi dai kari klaw perdai klem mabi dai kari klaw kakat khnai tarik ujemang arhajar arfar kadai kasngi lungku snem basisnem kajing klat no ukaitor bapau nam kari kasi jantia kata uba arwaro pre balaklat no nakap pertai menhaus nem arhajar arfoi ubnai jemang kayeng kasem jong uba arwaro pre kapen pau kajing sungu ya kipai ba kari kasi jantia ya kajing kershan ya kijing rai ukpa jongki uba waro pre udairu unong rai balaju rai haon India radio Shillong bat ulap penmiru ya bun teliki kaset kasih lakhayo ba roy tre waro pre hamawap haka sauterik yayong jong usnem khat khandai spa nro paat bat kakmi jong u kadai kasikel pede ula judon benta haka ruai kasiau bat kayele kai drama kum ukhna haka dustur kabala jupen melin haka tai kasnong yathu kasamlan napisun hakisnem khat khandai spa nyopo waro pede ulale school ha government boys Shillong bathadin kata ha survey school hatura bathadin usatrai kum surveyor ha ka sarkar meghalaya uba waro pede ula saru bat ukinyi jong u uba Leslie H pede halum seora laj ukra ha ka ba ujudai uwei na kiba sutnat bha banriam kum Santa Claus ha ki por yele kai Christmas ha ka ba uju pen shobi ya kiba pekai namar ba unang ban syat khamhadin uba waro pede ula julek ban rairu syaki benta ba per kari kasi bat jantia bat ula jukring ya kibabun kiriu ijing rai khamtam hariwar mengi bat jantia hills bat ula thoru shibun ki jing yele kai lingkot to kumwei u no tho mo ngalam nong na ke jing scam ba ke jing no sniang ju waro pede haka literature jongi khusi kedi ke jing no sniang ka ba kongsan ma ru ta ta pi nomor ba bun sin ke don kata ke jing suthu bakla ba
let's say ki bapenmi ye kini ki snap jong ka literature ki dei tang kita ki melung la nei ki bathok poetry la nei kita ki bapenmi ye ka fiction la nei ki novel but ki bapenmi ye ki sawangka la nei ki drama tenre bon sin ni klat ba hakiwe ki culture ka jing no sniang jong ki songwriters la nei ki thau jingruai but ki berwai ru hi kita ki jingruai ki thau kalong ka ba sikat dei but kawai ka nuksa ka bangala ban sam lang hang ni ka dei ka contribution la ne ka jingno sniang jong Bob Dylan you Bob Dylan primarily ni tip ko songwriter but singer tenre ka jingno sniang jong Bob Dylan shaka literature jong America jong kri America kalong hado kata hado ba kala perlong ya ka Nobel Prize Committee ban ai ha uro ya ka Nobel Prize for Literature te gane kade we gen nuksa kami di ban sim ba ki bon ba ki jingroi khasi ki ba ngamla ban pau ha gani ko por ki bala ki jingroi ki ba ki la tho ki songwriters la ni ki nong thau jingroi ki ba dandu ki nadu ki snam khat khnai spa south hope but hadu kini ki poru ki jingroi chu ki bon sien la da pi nujor wai ki kentien la da pi nujor wai ki lyrics pinsham ma kimdei tang ki jingroi ndai la bu bon puli ki kumka poetry la ban thau yi ki kumka poetry la ban pudeng yi ki kumka poetry but la ru ban introduce la ne ban pinithu yi ki haki school haki college baru ha ka university ba ki khna ki bopule haki ni ki kerdan ba pher ki la ban shim yi ki kum ki kam jongka literature